Ha ka jingïalehkai ha ka EFL Cup kaba mynnin bad mynne mynstep, ka Man City bad ka Man United ki la ïoh rung sha quarter final. Ka Man United hadien ka jingjop ïa ka Burnley FC, katba ka Manchester City hadien ka jingjop ïa ka Liverpool da 3 la 2 kol. Haba phai sha ka jingïalehkai kaba mynne mynstep, ka Manchester City ka la pynrem ïa ka Liverpool da 3 la 2 kol dei lyngba ki kol ba la ïoh thep da u Erling Haaland tang ha ka minit kaba 10 ïa ka bol kaba la pynbuh da u Kevin De Bruyne. Katba ka kol kaba ar ka la wan na u Riyad Mahrez ha ka minit kaba 47, ka kol kaba lai na u Nathan Ake ha ka minit kaba 58, sa shisien ïa ka bol ba la pynbuh hi da u Kevin De Bruyne. Katba ki ar kol ka Liverpool la ïoh ban thep da u Fabio Carvalho ha ka minit kaba 20, Mohamed Salah ha ka minit kaba 48 ïa ka bol ba la pynbuh da u Darwin Núñez. Lyngba kine ki jingjop, ka Man City kan ïakynduh ïa ka Southampton ha quarter final. Haba phai pat sha ka Manchester United ka la ïoh ban rung sha quarter final hadien ka jingjop ïa ka Burnley FC da 2 la 0 kol. Ïa ka kol ba nyngkong la thep da u Christian Eriksen ha ka minit kaba 27, katba ka kol kaba ar ka la wan na u Marcus Rashford ha ka minit kaba 57. Da kane ka jingjop, ka Manchester United kan ïakhun pyrshah ïa ka Charlton FC ha ka 10 tarik u bnai ban wan. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka English Premier League kan wan phai ha ka 26 tarik mynta u bnai ha ka por janmiet. Ka jingïalehkai kaba nyngkong dei hapdeng ka Brentford bad ka Tottenham. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.